Sa sisien pa na kapor ka pamantang ay kublay fi way pui baro haga kerteng ka batyang tam ka badon bor tam ka jong try unong penem jing yu Jesus Christ ngadap da ka jing sungu yu blay ba habang ka kren ni ka ktien si siya ngai kan long ka jing ker ku kan long ka jing mentoy yang ilang i way pui baro ka ktien ju blay ka ai jing shai ka ktien ju blay ka ai ka jing sungu tu na mar na do ka tu ka por ka ban shwa do ka por ka bamanta don ki priu ki bam da sungu tu tan yu Jesus kim da i tu e yu Jesus tadeng ta haga tu ka por kim i thu ba ki don hai ron ki por ki long ta de ding tau trau la bu i ka jin shakri jong ka potnat ya ka ban pen sngo thu ban pen i thu ba ya ka ban pen shai ba ya pen shai yo jisu bau de we ding ta u jisu ulong uba ulong ding ta ngi ha ban pen sngo ban ya pen snap ba ya pen sngo thu ya kita ki breu ya ka e ka bau jisu ulong ya ka e ka bau dei ka jing si sha baro sha phang jong u tading da ka jing sham de bang isu batai da ka je bing breu ka jongi ka jing batai kam de bang isu batai da ka jing start breu ka jongi ne da ka bu antat ne nang tai henry hawang ipuli ka tien ka jong blai ka tien ka jong blai ka pen scam ka ni ka tien ka pen scam ya ka e ka bu jisu ulong baru e bu jisu dai ka ni ka tien ka kren ya ka ta tading ta shwa bang in ya kren ni ka tien ka jong blai ni ka pon ai ku blai je fi we pui baro ya pi ki badang snap ya ka program ka por manta ya pi ki ba mo let's see ka sin ka banang kong jo ong kata ngai ku blai shai fi we pui baro ka teng jong jisu ba ka jing snap ka jong pi ne ka jing sha score ka jong pi ne ka por kam de ka bu jaran khat ne ka plan ka jong blai bagari kata ya pi ki bla ju snap ba di fi ki bla ju sha skor ktin ju blenga i sha ya ka jing kala dor ka gm ka jong fi u play pen kalai ka gm pen kalai ka men sim pen kalai ka jing long ai ngu sha ba ktin ka jong blenga nang pen kala na mar bagi i magi sgi ki ba khat do ba blay kwa ba ni i ba fi fin yo e ka jing penem ba fin yo sha ya ka jing kala dor ya ka fin yo yu chisu ka gm ka jong fi na mar haba un wan ba u breu onum babie ba onum pakho yela di hamadan la ne haken ro daga taka jing benyau men sim daga jing ktang namar ba shim la pdiang yu Jesus Christ tadi da ingo yu blay fi la pdiang ingo ba ka ktien ga jong blay ka la trekam ga jim jong fi la nang kala dur fi nang sung thu o men sim ba ko jong blay la wan na pi o men sim ba ko shisha la thau dur la thau thamai ga jim ga jong fi bangi sungu pala ya kata ya ka ga blay ule ga jim ga jong fi banga sungu so e je piru ba fi pdiang ga ktien ga jong blay nga sungu e cha ye pi ba fi pdiang shisha ya ka gospel ga jong Jesus Christ ya ka ba ka ni ka tien hi kapan kala dore fi bagade ka tangi da snow komen mara ka jingwan ka jong tra ngin yo lang ya ka jing rong no ngin yo lang ya ka jing kentiu mo ublai chi sha kwa ba un yo tang wei ar re uda bu ingi ki shakri ka jong na do mendai do menta kidon ki shakri ki jong blai ba pen snow ba ya pen snow ya ni ka kubor bahaga jingwan ka jong u ngin yo ka jing pen men re ka basusi ka long bahaga jingwan ka jong u dan shibun ru ki ban sha i no but susi shi sha ya kita kiba kentat ya kan ka lenti kiba kentat ya kan ka lat ka ba kat kan ka ba blay la play am lang ba ukon ju Jesus Christ sisa susi sisa balada kim tre ban pediang la kim tre ban ya ani ka ba kordit jongki kam dei ba kilas niu no kilas niu la dihi tadeng tang ida duai nam ta jong piru ba u play la play kan ka lat ba fila ban light na ka jing pen rem pin light na ka du jok pin light sisa na ka ta ka jing sosi bam jukut nakata ka jing pen rem bam jukut pin light na ka pung gading tadai tangi pen sngo ba pen sngo in ka tin ka jong blay fin yo ya ka ne ka lenti fi sham ne ka lenti fi pediang ne ka lenti fi pediang yo Jesus Christ sio la ka yo e ya ka jing penem sio la ka yo e ka beneng da ka wangi su ko ngo ya ka tien ba do pediang ne ka lenti tani ka por ka menta ka subject jonga kam dai jing sha tan re nga kwa ban kan ne ka wai ka subject ya ka ba ngasngo bangi dai ban kran ni ka subject utrai bu ka do jonga ya ka bangan kren ka bangan puli ka tien ka jong blay kan ka tien ka kta ka do jonga banga snow banga dai man pen snow ban hi kai ru ya pi ka por ka bamenta to ni puli ka por na yanis long nyaw ne ka kot ka ba sau po ter ka ong ne ka tien ka jong blay namar ka ta shibuan na to pat ba haba kile snow ita ka tien ma kile ya ong pi ki snow ka tien u jisu hi kai ter ro hi kai talangi pet yang nekat khat balai punyo shau jisu ong yong ni ong ni te kata ka sngi ka bakhat do ka sngi ka bakraw jong ka jing khawai niam u jisu la yang bula pertau da ong la da unu nu ru sung sliang ai bu un wan hanga ba un di ru jaru banget hanga kum ba ong ka jing tho kiwa ba im kin ya tuit no na ka do no jong u
Henry ya gani ula kran sipang ya kaba kita kibangai kin sapdiang nabar ompam shimla ayo mensima khot naba ompat shimla penon borom yu jisu pi yu jisu ong lada no ru usung sliang ai bon wan hanga bon yo di jar bangai hanga tin blake ong u jisu ong kumne kumbal la ong ga jing tho kiwa umba im kin ya tuit no na ka do no jong u pi u jisu kular ong jar bosong sliang wan shanga ngikin mau bagladan shisha kata ka jing sung sliang ka bakin jado kikun Israel kila sliang i kata ka haba kiya kata ka riklau mdon kata ka riklau badeng ta kilaya thnum kilaya complain kilaya kelijing keli kilaya krendom ru ya Moses shanongin ya shay kata ka badeng ta ka ba aktin jumblay ki thu bau bulay ula hukum yo Moses baun kren yo tau mau siang baru Moses ula tiet yo tau mau siang bakalami ka no tau mau siang but baro kila yo bandi na tau mau siang but baro kila tengen but tang ki breun rewat ki mrat jong kiru kila tengen haba ki yo di na tau mau siang baru jisu hang ni uong mo mensyua mendai kipa jong pi kila yo bandi na tau mau siang but kila yo kila yo tengen ha kata ka bakin jado ke jong ki Henry nga yang hang ni utau mau siang ubisisha bahabala tiet yang bat haba an penmong yang bat haba sisa on sempat yang nanga kan mi kata kasnam bat kumta nanga on mi kata ka jigim nanga on mi sisa kata ka ka ba ba uno ba ngai uno ba pediang uno sisa uta uba yo yang sisa kumba ki kun Israel kila pediang ya kata ka baki kila di bat ki kila tengen una ka met ke jong jisu an pen mi sisa ya ka snam bagani ka snam dei tang ba ka shuai bandiendre gani ka snam ka dei ka ba sat ka ba pen khot ka ba pen tengen ru yo breu ha ka ka jingim ka ba kan jaman sim ka jong tadei ta ba yo uno breu la da yo Jesus Christ la da uno breu yo sisa yo try ko abanong ifi uyo si ya kata ka jing pentengen ha ka mensim ke jung kasnam ke jong try ka sat ka pen khot ka pen ksan yo breu tadi ta ka ma bro yo breu ki pop jong baro kasnam ke jong try si o ka pen ksan yo ta breu de yang ta bo ta breu ulat na ka ram jong ka pop ulat na ka ta ka jing shate ke jing shakom na ka jing pen rem jong ka jingim uyo ya ka jing pelat na ka jing penrem badeng ta ka mensim ju ka tengen pada ukuran ini ki baro ki brio ba ki le sungu ki sungu tu ba uni dei shu u brio ba long tangkum u brio u kam yal dia bu dei ma kata ka wa ka ba tadeng ta kini ki brio ka dan ka jia prat apdeng jongki dan apdeng jongki ki ong da shisha uni unong ya thu lepa ki ong uni sisa udai unang itu lepa 4 judan ubah keren ko mau judan ubah hikai ko mau judan rubale ko mau kimpat ji menno ladang ipuli kan ga gospel jong Yohanes kalnong ga ba arngi i de jisu bapen kala ya kata ka syakawan de jisu ru ma ba ulale shibun ki kamba ado bang nikah di masru uang 4 ji bala judan bale kamba akum ba memele ngai itu bo blay udah na memedon baru blay tading ta wong 4 ji uni ka di mas de breu balarang ba na do por kena lese do por temen ju 4 ji bala judan bale kum kini ki jat kam ne ba keren kum ba keren u jisu na ne ba pen pau kum ba pen pau jisu wong 4 ji tading ta le ye ken doru ye jisu haga por mit badang ni kini ki breu ki yang uni ulang unang itu lepa yang 4 judan te uni de nong itu lepa ki we ki le ong uni ulang kris dan ki baong ba ude unang itu lupa dan ki baong ru une ulang kris habong nong itu lupa kemat ki perlang na jisu tang kumu breu we na kita kinong itu lupa ki ba kilaju yo snow le ne kilaju pule ma akapon menda unang itu lupa ude nengkong ude Moses bolami nong mi so Samuel mi skiwi kinong itu lupa bat menta ki ong ne ude unang itu lupa ndai don ki bakran hang ne ki ong ba giway pagili ang uni ulang ukris. Pi uni ulang ukris kamot dan baki itu ba uni uday ukris. Henry habo ang uni ulang ukris kata ka strike ka point kalau may dan. Kalau may dan ki ang kumno kumta ulang ukris. Tadeng ta Henry giway pat kili ayu unwan
Utau Chris na Galilea. Ki ong kumno utau Chris mi na Galilea sa to u Chris. Namar ki ong kumno. Kata ka jing tho kam sim laong utau Chris unwan na usamba u David ba na Bethlehem kanong rit hakaba u David ula Judan. Pigini Gibril ki klem wat benia eu Jisu ki klem wat benia hangno la kaya u but ki klem wat benia ru ya kata ka genealogy lene kata ka jing her pateng ke jung u ki kren ya ka badai ki tip ba u Chris unwan na usamba jung David ba on kai u ru Bethlehem Henry ki klem wat benia eu trai sisa ka jing her pateng ke jung ka dai na ki klem yet benia ru hato la kai u ha si sang itip aga babel kia tu bau Jisu wan usamba jung David baga ktien jong blai kia tu yang iru balaka ya u Jisu ha Bethlehem Ephrata tadeng ta Mika kan nong basan khot ar kan lebi tu lopa kini kitip ya Mika ta ka dau ki ong bon kai u na Bethlehem tadeng ta andre ki klem yet benia pat u Jisu la kai u ha tadeng ta kan ka por ka kwa ban ya tu if yang ni kala don siya kata ka jinga prat ktien nang ta bakala judan siya kata ka jinga niang ta ki wei ki ong udai tang udai tang nong itul pa ki wei ki udai Chris pada nanti ki kliang da kumno udai Chris atau Chris umwan mo nakalong ying ke jang David lani hatu umdai mo ban kai u na Bethlehem lani ha Bethlehem kini ki beri hang ni se kini ki baong udai Chris ru kim da itu ba namar makir klem dawat ba ya kata ka tenrai ke jang ha ila khai u ni klem dawat ba ai ru ya kata ka jing her pateng ke jang ki syukran ki ong ni de Chris henry ha baong sisa ta pen sisa henry kim step ya kata ni kim sul tho ya kata bargadi kata ka babel ke thu ingi hang ni kom ta kala long ke jing praktien na pedeng utau pa ba spang jang u ki banaki ki diamon ban kemi u henry omdon balabu kti ha u kawamot kimla ban tolerate ne kimla ban pediang ye ne ka jingsisha ba undan da weipat uban kamil die bo de Chris kimit dor be Chris sawan na ka bor ba ka buram on wan hakata ka mo ba ki angel gi jung un wan ha ka no ka dor en ki kimla ban mut dor ba Chris wan na usamba jung David ba wan ru na kata ka mo hakata ka snong ha po Bethlehem ba unwan ha kadur ka jong briu lene ba unwan ha kata ka jinglong klong lene kum ta ter ki miss out ya kane ka way ba how Isaiah nyau khat sao ka ong ba an kayu Jisu nai na kata ka thaisuti lada bi thu lupai ka taru ma ngi puli kane ka por ta sa sien ala ju puli ba kane ka khot tangan puli bang sa sien ka khot khat sao nyau khat sao ka ong kom ni namar kata utrai un ai ka dak api hakmi ka thaisuti kan pun khon kan kar yo khon an khot ru ya ka kerteng jong u Emmanuel tadi ta le se ki klem tip iru ba yo Jisu lapun na ka thaisati ba la khar na ka thaisati le se ki klem tip ya ka Mary klem tip yo Joseph klem tip te ka long yeng ta daw ki asia prat ktien ong ta tadang kwa banong fi ne ka singi la da fi tip yo Jisu hap tip ha nya ban tip benia ai ba wangi tip benia yo Jisu kamala dadan ba kli jing kli ngi la dadan ba ki ong kom ni kom ta ngi la ban pen na ka ktien ta ong pe ka ktien so blai ka ong kom ta mo nya ban tip yo Jisu ru mo ya kita ki ka long yeng ke jong u Jisu pau de ne ka kme de kita ki para ke jong Jisu ru ki de namar bu na pren jong ngim tip ta bo Jisu dan para mo ka tin so blai ka kren saya kata ong Jisu n para Jisu de kon maroi u Jisu de kon maroi la ngi pule ka tin ka jong blai ngi ihang ne ba Jisu ho la khai u na ka thaisati ka Mary ka la pun yo Jisu ka por ba ka dang dei ka thaisati adi nang ta ka Mary ka la shongka baru Joseph but na u Joseph la kharu shibun kita ki para sinrang bar ki para kan thai ki jong Jisu sebun apa jong film tip kata ngala keren mensuai kata le se filaklet tadi ta tin jo blai ka ongom ni tapi puli no Marcos kene kal nong ban reu kene dekat ka ban kong ka ongom ni wala lek no nang ta bol wan poise la gari wan poise la gari sai kan mau yu Jisu la khai u hapo Bethlehem and la pensan pen he yu po Nazareth la pen he pensan yu han Nazareth
Boleh lah kayu hapo Bethlehem ru kan mau ba Bethlehem ke jaka lani ka snong try ke jong pa jong Joseph. So Joseph boleh pai siapa Bethlehem namar ka don kata ka khana Samarina kata ka census ha kata ka por fikin mau por bala kayu jisu baro kiwan lot siapa kita gibadai po na Bethlehem kiwan siya Bethlehem ya ka bakin ai kerteng ha kamat ke sorkar. Mara ka to por asin syar ya ka Israel baro ka weda ka himarom. Tadi inta ki Rom ki jushim ya ta ka census ni ta khana Samariman lausnem. Badai inta ki wan pai. Banda ki lawan pai ki ai gerteng bat aga ta ka por ka miracle apun lingkeding yu jisu. Bat kala su hangta. Bat Joseph kila liwat ya kata ka yeng mo kata ka yeng basa. Ban kai jisu na ki yeng basa baro kila dap. Balai ki dap kadau ka long baki beri kila wan tut mo nakabenta kata ka kam. Bat ki jaka yeng basa dan syu la kap ni alut hadu ba on kai yu jisu kata ka sam. Tadi kita ngiang ni balaka yu Jisu hapo ha Bethlehem lapen he pensan yu hapo Nazareth but anda balapoi kesabatan lo sedang menikai ke sinagog tibun ki balay osngo ki lasngo kendit ki daong nang no New York kat ini ki ke but ke bakum no ni ke jing start ke bala ai hau ni ubrio baki kamba kat kini ulale daki kiti jong u ke sngolengo Jisu ki yang ani 4 jui kini sngolengo berkitip gini berkitip hai ka background ke jong Jisu kini ki tresnong kitip nomor ki tresnong ki khamtip ye gitu ki tresnong nomor Jisu la pensan pen he pa Nazareth begini ki nong Nazareth pat kini nong Nazareth ki yang uni umlong utu misteri kini kitip bau Jisu udai misteri nomor ki ju u bau trai ta ka kam nor ku pa jong uru de misteri uni umlong utu misteri ukon ke Mary ubadai para baru Jacob baru Joses baru Juda baru Simon de bagi para kan tai jong u kimedon hang ni bat ni pi kini ki tresnong kitip ya Jisu barkilai u nado budang red lakha po ha Bethlehem riki kamsa a Bethlehem ki wan pai no ship Nazareth bala pensan pen he Jisu Nazareth bagi nong Nazareth ki tho ba ya Jisu budai misteri budai kemiri ka Mary baka Mary ka don kon ru bu Jacob u Joses u Juda bu Simon bagi prakentai ki jong Jisu ki don lang kini padam kitip ya ka background ki jong Jisu tang baka basusi ka long baki klem ong ba uni udeu Chris ki klem ong ba uni udeu utau Messiah tading tang iyang ne ba kini ki wei pat mentan ho kitip ba on kai u Jisu na po hapo kata ka Bethlehem nrei ki klem tipat ba kai u ha Bethlehem na ki klem step hero ita ka background ke jong u wan na kalong iyang jong no bagum ta terter tading tang kwa ban ong ifig ni gesngi habang ikwa ban mo abang ikwa ban pediang Jisu mdei ta musu pediang yu rangi haban tipru ya ka telong ka tenra ke jong u bat mdei tang ya telong tenra ke jong u ka balakha na yang David ne balakha yu hapo ha Bethlehem rangi haban tip ya ka tenra jong u ka ba telong tenra ke jong u ya ka tenra ka bisisa ka jong u po Jisu de we u Jisu mdei tang bala syukha sini ka berthai buwan ban long bre kom ta ter balakha na ka yeng jong ka Mary kom ta ter na ka yeng ke jong David Ngiha bantip bau Jisu yang uladap dan syua baka pertegan dan. Ngiha bantip bau Jisu hi udai utau alfa bat u omega. Habang ngapuli ke ketin ke jongble ngi bau Jisu ongkom ta. Tinggi puli ke ni ke por. Na kitab jimpen pau arfu ar dekat kat like ong. Ngalong mga u alfa bat u omega. U bandengkong bat u bakat do. U basdang bat u bakot. U Jisu keren ya u Yones u pentip si u Yones. Bangangalong u alfa omega u basdang badu bakut kamut mdan basdang shwa u Jisu mdan bakut ru hadin u Jisu ma u dei u jing sedang ma u dei jingkut kamut kamdan jing sedang ru kamdan jingkut iru au blai tadi ta u Jisu mdei tang ba u dei unong ya thu lo pa ne dei tang bu sulong u tau brio ne bol awan na ga yeng ga jong David ne kom ta bala khai u po Bethlehem kata ga de jingwan ga ju ga jinglong do reu ne la dap dan lupa na do basdang ta ka dau ong kom no uang itu ki jiu ada kapor uang ba Abraham tu lakamen de Abraham lakamen habu iya nga are gini gi ong komen gumno tu Abraham aba me tang san pos dem rim padon me kamila de mela don kapor jong Abraham ktin jublai ka ong nu Yones kal nong ga bakndai gini ka dekot ka basan pusan ka ong Tiben ban pim shim la itu yu henre nga itu yu tiladang nga ong bangam itu ya u nga long kum mapi u balam ler henre nga itu yu
bat nga sumar ya kaktin jong u wa Abraham ukpa jong fi ula shat kemen ban yo i gisngi jonga ti ula yo i bo ula snow kemen ru namar kata kita ki jiu gilai ang ha u mem padon san pusnem ke kerta te melayo i u Abraham u jisu le tu haki si shai shang pi men ba ompat kayo Abraham nga ngalong anda kum tagi le ra ki ma kin tem ya u and re u jisu la buri la de bo la mi no na ka temple piang ni u jisu umdai tang bo shudan haga ka por jong kita ki nong snow nong sngap re u ong ala dep dan ru haga por ka jong Abraham ula kemen bani gisngi ki jong abat haba ki ong me tang san po snem remem pat dan ong melai ku patemen jongi ubala mi plang ta mo ubala dep yap na do mendai Ujisu wong datang banga ikendo Abraham ikendo ya gan renga ngaladon shwa bo Abraham undon wong la kha shwa nga ngaladep don shwa banga wong shwa bo Abraham undon nga ngalong wong para bo nga ngalong kabamut yu ong ade mga ublay namaru blay na do ning kang ong nga ngalong o bangalong finahapan kan mayo kata na Exodus kalenong gaba lai de kot ka bakat saw ya ka boblay ong ngalong u bangalong tadi do jisu ong kita kentin ngalong u bangalong kaumot u Abraham u yakendo yo jisu lai kendo iro tadi tang ada explain ya kata bon ba kata ka jinghikai kata ka por entre ka por kam sha tang ka abrong ifi kata ba pi thu yu jisu mde ban chu thu yu tang ha kata ka do ban chu thu yu tang ha kata ka ha ka durl ne ha ka kalendar ne pi ha ban thu yu jisu ya ka e ka ba u ulong la dan ba kli jing kli pi la dan bi praktien pi la ban batai u jisu dei we tadi ta ba bon ba ka khot dang puli ne ka por tan puli so ka we ka khot ne ka por nga sngo ba nga ban menrap so ini kawai benta bagata ka din ka shiti ka jong Paul ski kolasai kini ka lanong ka ba nangkong ni ka khot ka ba khatsan ka ba ongom ni ubala ka dor ublay ubam layo i ubala khan nangkong na gijing tha baro haba ula tha iki baro agi beneng bara khndo ki baro ki bala ban i ba ki bam la ban i ki khet la ni ki himal ni ki nong sanchar la ni ki bor iki baro ken la tha da u ba dia u ba ulong menshwa ki baro bara uki eke bro ki ne lang pi hau Jesus Christ kababal ka ong ubalong hakadur ublay ubam la i ude u jisu buan hakadur ke jong ublay ubam la ban i la kanan kong u na gijing taw baro mde bala kha paduk yu jisu re ula dap dan na du shwa ba andan kita gijing taw baro de ma u bala taw ki eke bro aki beneng na ka khndo ki bro ki ba i ki bam yu i la taw da u lani kita ki ket lani kita hima ki jingsen shar lani ki bor ya ki bor ken la tau da u bad ya u bo long men shwa ki bor shwa ban long ki bor utra la dap don bar ko hangi bara u ki bor ki ne lang de utra bo pen ne lang ki bor tadi na ko abong fi ne ke sngi ke bomenta ngim de ben shui thu u try da molomala de ben shu tip u tang ba la khai u po Bethlehem tang ta em de nya ban tip u ye ke ba u long banda A1 ba uday wa Jesus Christ tadi tang ya man tip ya kaktin ke jong bleng ya ban sung thu yu bangim day ban ken kai ban ken tron yu jisu uday Christ ubade unong penem uday tang ubreu honre uday ublay day tang ublay wala ban ay ya ka jing im mar barok ngila ban im namar la persat ingi to men simba im Henry u jisu umday tang bu im Henry uday u jing im God does not live nga siong kata God is life ublay long ga jing im tadeng tang kwa banong ifi lada fi tip ba jisu uday u jing im bara fi yo ya u ga jing im ga jong pi lati kna ba pila yo ya ga jing im ka babam jikot tadeng ta upol ukrani kata wang wadam udan ito men sim ba im men re hau Chris o men sim ba pen im living spirit but u jisu day u life giving spirit ong kaktin ka jong blay ya kata fila ban shem na ka shiti ka baneng kong ka jong Paul si koren ka nong bakhatsan ka dakot ka basawpusan ka ba ong kumta ru la tho yaw Adam ubri maneng kong la tha ka mensim ba im henry Adam ubakhat do ka mensim ba pen im Adam maneng kong ude way ta ubri ubaken jado udani kay ya ta mensim ba im mo living spirit Henry u Jisu Adam ubar udan ikay life giving spirit mensim ba penim tading ta bang idan tangin ka mensim ka ba im ngila ban yap no
Andra bangiran yu Jisu utaw ba ay men sim ba ay jing im yang life giving spirit o men sim ba pen im te deing tang yo ka jing im bam jikot yo ka jing im bam jikot la pelai ingin ka jing yap la pelai ingin ka jing le ran la pelai ingin ka jing penrem la pelai ingin ka du jok la pelai ingin ka jing dum na ka jing ba be bam jikot te deing ta habang yo Jisu yo taw life giving spirit bangi im shabam jikot ken te deing tang ya ban itu itra ya ban pediang yu ya ban burom yu ya ban it yu ya ban kongo yu ban buat shisha ye ukum kita kisenran ki bishisha ki jong tram dei tang musulong niam long kristan em dei long niam da ju ikan no kan niam ro long niam da no ga niam ga shu ikai bi tang jing ba ban shu em ba je rei ka dei tang hau chi su bi kai ban ai ka ta jing em bam jikot ta dei da ka ban ong fi ha ban long tang ha ka niam rei fi ha ban don hau Jesus Christ ba pin long ro usenran no bishisha jong trai ba ko ngo ba buat yu trai ba le ki na ka ban to trai kat ba finang em ngene ke pertenga sunu bang su tiang plat yu pol ong yang ngaban em kalong Chris kemut yang ngaban em ka dewi tang na kam ta jong u kan ka banganga em ta kam dei shoot nam tai la di na ka dei na ka banta jong Jesus Christ per ong la danganga yap kalong ga jing to yang na mar ba balai ngala em na bantau Chris kamu ka dei investment ban ngitip aga returns kan dan baik lada fila invest ya ka jingim ka jong fiau Jesus Christ kamut kata ka ba mi nang ta ka return em kalong be 100% kalong ga jing mentoy try ka kui fing and say sham yang fila sha ka sngi ha ka wai pat ka kubor step na ka channel jong ka pot na try nang ka kui fing ni advai ni ka form ta try nga ingo ime ko pa ka jing ba ka jing snai ka jong me ka jing it ka jong me try ya ka bangi thu hi sha ime ko pa lang ba ka tien ka ba khoi ka jong me try ba da ka jing pen pa men sim ba khoi ya ka ei ka ba me melong try mem dei tong breu mem dei tong nong thu lo pa mem dei tong nong kai ba ba en rei me dei u Chris me dei me u blay u alpha u omega me dei me u basdang ba kot me dei ba men kong ba khat du dan shoot na lord jong me ba dan shoot ba kum me ban gi aingo e me try ya ka ei ka ba me long me lapen pa wi le ba ka tien ba khoi jong me ba leng ba men sim ba khoi jong me bangi thu ye me go try ya u ei ba me melong adwai men ka ku men pen plate gi kmat joki ba bon ko try bi sngo ne ge jingkren try ba kin yo i thu ye me try ba kin shifting me kin boot ye me ba kin pen kre ge jong ge jing im ru try na ma ge jing wan ke jong me kala hajan ngadwai nge ka ku fi ba kong ngadwai ka long yin ka long sem ge jong fi long bla ka ku ji sha ha fi boot you try ge jing e kin don ge jing le kin don si sha ke ta ge jing wet ge jing wa kin don nang ne nang tai renga tip bi kan ge we ha ba nong job u don ba pi ha ba pi bi don ka liang ge jong u nga ai ngo you try ba ge jing job kala del pa ge jong pi ngadwai nga ka ku fi we bro akan ke por ha ga kerteng u Jesus Christ try on I fi ka met ba kwat ba kya ke jing mut per khat ka ba shai ka ba snow to when I fi ka men sim ka ba kamen when I fi shai ka bor fi la ban shukri u na do ka ne ka sngi ken ba fin bot si shai u Jesus Christ o kum kita kisenran ki bi si sha ge jong u ki ba bot ha do ka ba kot mar tang u taw bi ai ne do ka ba kot u taw nyo la em ong ka tien ge jong blai nga dwai nga ka khu fi ka ne ka sngi ha kerteng u Jesus amen but amen try nang ka khu fi ngin sai shem biang la shai ka sngi kan mau ge ne ka wei you don't get jeseng kat ar kat lai kat sao ha boy rambong ha madan kur kalang ha ni benai December menta arajar arpsan wan ngin yo menyelek kemen lang kan get jeseng healing festival jong apotnet hang te ha boy rambong ko blai shibun ye we refi pentip lang ni ko bor shiki we tran ker khu fi ko blai shibun amen yummy I try yummy kin kin tiu kerteng halo yummy I try baro kitchen yaro melong ublay but me day hok banyo kitelit kibla kia pena ki pertajam ba melong ubaba kiti kibara le langkum ni yummy I try yummy kin tiu kerteng halo kerteng halo yummy I try melong ublay but me day hok banyo kitelit kibla kia pena ki pertajam ba melong ubaba kiti kibara ki pen kiba le langkum ni gina shan lang men hey kerteng jong ni atra kalong kat baskem habang iri hami jingi senen sham inong jam saya no pa